Hadian baga yeng bishar badan buram jaga Meghalaya High Court kala pinmi yak roster maintenance policy kila don shibun ki jingkren ber ki jingkan thwa haka be day bat ki bha thungkam thungjam hapo ga jilla Meghalaya haka ba ki babun ki pat ba mat kum joru ki MLA ki kwa bane kren sani bha yak ni hashwa ban pen trai kameka halor ka ni ushlong mil ukurwa ka atyar ulayo bane kren ber chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titos Khan haka be day bakamat jongkani ka rooster maintenance policy nakaliang jongoba Titos Khan ulo ong ba ka jilla menta kala palat ya ka sun post nem bat ka por kala day ba ya ka baha thungkam thungjam hapo ka jilla day shu ban phya sau posh ki khasi jaintia bat sau posh ki garo henry la day ban ai no be tang ka wei kata prapo percent nakabanta u khasi ba garo ngarung alai I mo nakaliang jonga ya ka jinga kren hapo assembly jinga keren ki social media hak bede bat kenika reservation polisi bat kamtam ada jing implement ni kenika proses system ka kenika roster system ka wan hadian ba kadon ka case ka file apo high court senam ka baladap bat kade lengba jongka court order hi ba la direct ya ka state government ba kadiban implement no kloy ya kanika roster system bat ka order jong ka code hi kalong clear ba ki ong badiban le nadu ka por ba dari reservation polisi ka trekam apo ka state kata ka bamud nadu 1972 nadu katu ka por hi na kaliam ka jonga habang apek ya katu ka order jong ka code bat kumjuru haba ngai I ya ka notification jong ka government nakaliang ka jonga hi ha ka to ko por wat lada hakiran san ya lap election ru ngala kren ni kan ba kadon ka ka bombyang ka ban kata ya ki samla ki jumi ki khamtam ha ka wat ka mo jam ba kum juru wat haki jing puli tena ta ka daw haba ngala adep ka election ngaso komen ba ka ni ka issue kala mi biang apo assembly ba kum juru haki rensan pai ba ngaso ba kade ka kamat ka ba kongsan ka ba ngi kum ki nongyalam jong ki party baro khai ki nongyalam jong ki seng balang ki nong baro ki balong concern lani ki balong don ni ka jingkit kli ngasngo bangi de banya tai banya keren ni kan banta namar kalakta direct ya karkong thungkam thungjam ya ki samla ki jongi te kramda keno yanu nakaliang ka jonga hinga snow ba wal ada ngamyo ya kata kalat mo kumba dang sudep ka election ngarem ngamyo e kalat ban don hapo assembly re ngasno ban shu ai jingmun hangni lani ban penpau ya jing sokhia ka jonga ba kata kalong ba ngidei ban penbor ya ka sorkar ngidei ban pensnow ya ka sorkar balakum no ka di ban review biang ya katuka notification kabakala penmi aka shifau tari umi arajar arwa ya kaban implement ya gani ka roster but haka joka poru ngasngo ba nakaliang ka sorkar ke ban pensange so sipor ya kijing pentrikam ya gani kat ba ompat penbej da kumui pat namar ba haka jing sno go jongai ngala puli ki kat tu kat ni ki ruling jongka High Court ba kumjuru jongka Supreme Court ngaso ba lada implement ni karosta kadiban long prospectively kalong kamot hadin ba lami kini ko order kanum day ban long nadu ba ka 1972 namar bala dangi phai shaki sanpos nam ki baladap ki babun ki department kinum dan chu ki data ki babiang banong katnu teli kita ki post la de fill up daki khasi lani daki garo kat kum ka reservation policy lani katnu ki vacancy ki don ya ka ba jang garo la thep di khasi ba kum ta ter tengah so ba kani kan pen kulmar ya kani ka roster system la da implement kat kum ka jingong ban le na du 1972 ban aga jo ko poru namar ba
ka polisi hi ka ong ba ya kanu no ka pos ka ba amla ban fil na kanu no ka tribe kamut katu ka pos ka laps no arsnam mo ka ba mo tang hapo arsnam kamut ka laps no subu ka di ka reservation ka balabu ya kigaru mla ban pendap ka tu por kin ap arsnam telada mla ban pendap hadin arsnam kamut ka pos ka laps no ti kum no mantangin ken ya ka ka bala laps menta baro san posnam menta kum no pat ngin ken biang bakalong bakan pi telada kalong kum ni ngaso kalong ka jingdo nong kalong ka jingdo nong ya ki samla ki jungi khamtam ba le si la kat ba advertise ki post nom don vacancy la nim don reservation su ya ki beliau cok tengah so kalong ka jingdo nong kan kata ya ka future jong ki samla ki bawat kam ki jungi bat le si kan long ka jing ka bakrao tena ta kadaw nga ha ka jing so ka jong nga hinga so pa lada implement ni karosta kadiban sedang baik nado UR hajar aku arter hadin bami kanika oda sa kuat but habede pat ka reservation policy baro ngitip pa kani ka reservation policy kadai gabala slam kabala shna nado kasnam kakadai spanya UR nado bangiyo ay kastit te ha ka jing snow ka jong ahinga so ba kalade ka por ban review ka kalade ka por ka bangide bani perkhat ban review ya kani reservation policy claim dakta ya ka sentiment jong no claim dakta ya ka jing snow jong no lani khamdei ban ong ban wan ra ya ka jing ya snow pe jai pen rio kata ka we ka bangakwa ban nang ni don ki boong bo tang kata ya kani kan mi ke cingkulmar kan mi kani kata ngong balikan ni ta namar ba ngingi perkhat lada kanunu ka polisi kala along kamlong efektif syu kala ade ka por mangil adap santos ne mata naso kala ade ka por ba ngin hapan review ka but ha ka jing so ko jonga balada review ka ni reservation polisi nginom de syu ban divide ya u kasino garu kadi bandon baik ka complete ST reservation la kalong nyupo la kalong prapo kamut kumbalong menta prapo persen hakajing so ko jonga kadi bandong baik prapo persen ya u ST baik ta kadi ka kabang kwa ban perso ya halo kajing kali ka jongki ngatharai nakaliang UCM u habo implement ni kani karasta u shimbe ya ka ka ba ka kut ka order tenre ha ka jing snow ka jonga kum ki nong thau an kum ka assembly bro ko we kum ka sarkar habangi shna ya ka nuno ka policy kadi ka policy ka ban batay na snow ba hoy kaying bishar kadi kaying ka bang ki ay ya ka jing bishar ya kinu ki basha le ben ki basha ki balong sya discriminate mo ngilit syakut tenrai baya ka polisi mata hinga soba kadai ka kamram jaga sarkar kadai kamram jaga sarkar kumnu ban le namar ba kum kinong thau ai kum kinong mi khmat apo assembly na soba kadai ka kamram ka jongki ban kren ya kanunu ka polisi jaga sarkar ni ba menta ka singi dan go wega seng sang himasima kilai bandawan u chief minister ban khot ya ka Dorbar Bokerpang banyakran banyatai halor nika roster system ke ikmapitan mana ya kanite ngaso ba kadika hok jong kinu no family elected representative ba kin ai ya kajing sno ko jongki te kani ka shong house speaker ka shong ha ka government ba ke ka ba ki sno la ka so de ba ya kani ka kam nra biang hayeng Dorbar thau ai ne kan wanra pada penbanda kawi karukom perkhat ka ban khot ya ki stakeholder bro khat banya tai banya niai kani namar lada ngilej makana spo assembly lada ka government mau ka government of the day ka sarkar pemata kampat long ready kai bakan reply po house bani ka polisi thamai ka baka pengkre naso kan long lenoi ten rei banya tai kilenti bun naso ba la ban ai jingmut la ban pensngo naso ba shua ban le cha house kari bandon ka clear polisi na kalian government bahkan don ka clear cut off halo kini bata
Lara don ki balik hakut halor ni ka roster ke ik ban jiat sai. Dia kata dan balak ban predik lupa ke ka main sang kakut. Rega jing so ka tongahi ba kakut kat kung ketuka ruling ka bakadang ai dang hakini kendak sini ke mengai. Kalong ba kakut ikum ba ka i haka sorkat lani haka assembly ban rai halor di polisi. Ai beri ni ka roster pi hadu kan nu ka don ka jing no silang jo. Ai beri ni ka ba mangkam. Ngam ong bakadon ka jing no siliang re ka sistem pat kala bandon ka jing no siliang syanu. Nata kadau deban penbaik ka.